Mynta la tam, la tam ïa ka shiteng kynta ka jingblock. Hynrei haduh mynta ka dang block sah namar peit ki briew ki la ïa mih ha la ki jong ki jong ki kali namar ka jingblock kam lah shuh ka khlem tip dei na ka daw aïu, dei na ka daw ba ki dang don ki nongtrei surok ne. Hynrei dang ha 7 mer. Dang ha 7 mer haduh ban da poi Shillong. Oi, oi. Oi, oi, oi. Hai, hai, hai. Ni kan ong sa, ong shi kyntien. Oi, phi ong. Balei ka block? Ong pyndep noh ïa ka kam kan. Oh, hai, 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 ka dei to. Balei wat ju. Phi ruh phi lah ban kren. Lah ban dei, lah ban dei. Em ba, kumne kan. Balei ki ïa high level ki lah ban ïaid. Balei ngim lah ban ïaid. Hai, ka dei. How come lah? Ka dei, ka dei. Kan. Ka dei. Balei kito ki lah ban ïaid. Peit to. Ka dei, ka dei. Peit to. Ngi ruh lah ban cross ne. Ai ka ngi to ban pynpait ïa kane ka kamra. Ka dei, ka dei. That stupid. Ka dei. Mana ma cross ïa. That. Balei ma ïa ngim lah ïa. Ka dei, ka dei, ka dei. That. Te mynta ka sngi iwei i briew i la dom, i la tim sih ruh dei na ka daw ba block kali palat. Te ngim tip na kaei ka daw. Hynrei kumba phi la ïohsngew ba i la kren ba balei ki high level ki la ïoh ban ïaid free na katai kawei ka surok, nga tharai i mut ban ong, hynrei na kane ka sahkut